Kinong hikai po kalama jong ka Meghalaya Government Lower Primary Contractual Teachers Association kata ke MGLP CTA ila penlong kijing ki da ka ba sa mentala sita tam hakmat umot jong kiang nang ba ubadan haslong bandawa na sarkar bakan thong kambiang ya kinong hikai kontrak kibala sa wengkam sendat hak sarkar kini kinong hikai kontrak kila syong la sa hak ni jaka menta nadu ka khatlai trik nailur bandawan ke sarkar bakan tungkam hikai biang yeki namar ba kila don hapedeng ke jing ia ka bakrau ban pendap ia la ke yeng ke sem klem da don ia ka kam ka jam ka biang udukot jongka MGLP CTA uba babet dor hujan ulai thu bakino hikai kontrak kila sa wengkam no kadai tang namar ba kim sim la pas ia ka Meghalaya Teachers Eligibility Test kata ka MTET bat keno ba ka sarkar kala dei ban penlong ia ka examen MTET House name arajar shipau. Henry ke sarkar kala penlong ia kan ke examen house name arajar kat kendai. Bat kalabu aha ke jing ya ki belahi snem. Bani kun ia ke examen bat kitu ki berang surung temai hakakam. Ulong ba ke jing sa weng kam sendat. Kala kata ajur bah ya kala we jing kinoi kai bakin yuk kam sawai. Kam tam habakar ta jong kiru kala palat na kebentaban apply kam sawai. Kinoi kai kila penpau ke jing sosat namar haduk menta kim sim la yuk jubab nakaliang ke sarkar watla kila penlong ki jing ki ke bacai jai nakaliang u menteri ke tanat puli putih ubak la kemen remboi uloang bakam dan jengmut ban khot ya keren ni kinoi kai kontrak iba penlong jing ki namar ka rukom thungkam ka ya kat kum ka polisi trekam jong ke sarkar bat ka sarkar kamla ban penkelai ka polisi ban thungkam biang yeki Ro gani ko jingwa ka rukini sompo ba ka sarkar ka awan kam ya borok ni kai kontrak kam itu bom simla passing ke exam dan dan juga on gero kede Alor gani kata ke ji hoj kade ban penlek ke exam MTET ngarung aku bori kata tangba ya gani ke jing penlek ke exam MTET katkum ke NCT nom kemut kala de ban lek nadu arajar shpau te hnrei kila ki penlek kondok ya gani ka exam kemut ha arajar kat kandai kata gani ke buk ke jing ngi bon kinoi kai ki ba ila over age bakin ya fu kun biang bet ki fresh kim don borju kata gade ka wai ba ngin ya kun te halor kata jing ru ka ba ngi kum kinoi kai ha ka to por ka mulong ki don bat exam ki khna school ngi haban set jing kali khna school bar ki don ru bat ki exam ngi haban correct papar kade kata ka wai ka ba penlong ngi ba ngin siam jing ya ka ban ya kun ya gane ka MTET te nre halor ka jing le ka bom sit nyau ka sarkar pat ajing sya kala de ban ai ta ka special nam ta ngi ki noi kai kontrak ya ke exam MTET kumbale lem ki we ki jela kum ha asam kum ha arunisal kum ta ta de we kini ki minister ki jongi menta ki dei tang ki businessman kata ngakran direct bat kum ta ki mud ban pha khalai nre kim perkhat chu ya ka pule puthi ya ka banwan namar ka pule puthi hapo Meghalaya hi ka jela ka jungi hi ka long ka we ka badon kam tam hangi ka jing im ka jungi ki brio kata ka de ka we ka ba ki pat kim don por lane kim don ka ta ka planning kumno ban pe ya ka pule puthi ban perkhat namta ka long den man den rei ki perkhat be ya ka jing bit ka jing biang ka pla la jong kata ka de ka we namta ka kai ka bopile pat la ka sarkar kam thungkap halor kata kajing koman kani kaskar ngiru ngi haban sim da kawai ka senjam te hnrei bangi ngila penbej bangin yat da rotation manta kamut lais ngi kawai kuwi district ka haban sim ya kani ka program education kamut lais ngi te hadu bandadap te ngimpatem namar kidang bun ki district ki bompadap kidang dap tang arteli te lai bat kan ni ta de kawai in sa sim ya ka senjam ka ba hadin da ginopat ki senjam ki ba ngin sa penlong ke jing aki